Halor ka jingjia kaba la jia hapoh ka ri Bangladesh, kaba la jia ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep noh, ha kaba la pynshong syier lut ïa ki nongshong khappud kiba ïasynda bad ka Meghalaya bad katei ka ri. Kumba long mynta pat kam shym la don kano kano ka jingshah ktah ha kaba ïadei bad ki nongshong khappud Meghalaya bad Bangladesh. Ha kaba phai pat sha ki nongshong shnong kiba dei ki Khasi hapoh Bangladesh, kiba don ki katto katne ki kyntoit kiba la shah ktah ha ka jinglong jingman ha ka jaka sah kaba ki sah. Katkum ka jingïoh ban ïatai bniah bha bad uwei na u samla Khasi uba shong ba sah hapoh katei ka ri Bangladesh, uba la phah da ka video lyngba ka WhatsApp sha kane ka channel ka jong ngi, bad ruh u la kynnoh ba ha katei ka jingjia hapoh Bangladesh, ngi kiba sah hapoh katei ka ri ngi la shem jingeh shibun bha, namar ki nongtuh kiba dei ki nong Bangladesh ki la sdang pynban sa kaba wan pyndik sa ïa ngi ruh. Kumba long mynta kawei na ka longïing Khasi kaba don tang ki kynthei bad kabym shym la don ki shynrang, ka la shah lute ha ka por 9 baje mynmiet ha ka 8 tarik u Nailar. Ha katei ka miet kawei na ka longkmie kaba dei ka dkhot jong katei ka ïing ka la khang hi sbak ïa katei ka painkhana. Katei ka longkmie ka la ïohi pynban ïa u nongtuh ba u la rung shapoh ïing bad ka la khang ïa kata ka jingkhang bad ka la sdang ruh ban pyrta. Ki trai shnong hadien ba ki la ïohsngew ïa ka jingpyrta jong kata ka longkmie, kumta ki la mareh sha kata ka jaka, kumta hi uta u nongtuh u la lait im namar ba la bun ki kyndong kynshrot. Bad ma ki pat ha ka jingdum synñia kim shym la ïohi ne ïoh bat ïa utei u nongtuh. Shuh shuh utei u samla u bym shym la kwah ban pynpaw kyrteng ne ïathuh ïa la ka jong ka jaka sah. Hynrei u la shu ïathuh beit da kaba shim kyllum ba ka jingeh hi kan wan klun ïa ngi ki rit paid kiba shong hapoh Bangladesh. Wat la katta ruh kum u samla uba don kata ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka jaitbynriew, u la ïathuh ba hapoh ka shnong ka jong u man la ka miet ki kynhun kiba dei peit ïa ka bha ka miat ha ka jaka sah kaba ki Khasi ki la ju sah, man la ka miet hi ki ju ap pahara. U la ong shuh shuh ruh ba ngi ki Khasi kiba im hapoh Bangladesh, ka kam ka jong ngi ka long tang ban rep ïa u kwai ne u tympew. Ka la long kaba eh bha haba wan kum kane ka jingeh ha kane ka khep kaba mynta. Shano ngin leit die ïa une u mar hapoh kane ka ri? Haba ka jingkhiwin ka la long kaba shyrkhei bha, nalor kata ka sor ruh ka la kham pajeh na ka shnong kaba ngi sah. Khamtam lei lei ha kaba ka pang ka shitom ka wan, shano yn rah ïa u nongpang haba ka sor ka la kulmar hi thlim. Bad lyngba kane ka lad pathai khubor u la pynpaw sha ki para Khasi baroh da kaba ong, ngi kiba sah ha Bangladesh ngi donkam ïa phi ki paralok ba phin kynmaw tympang ïa ngi ha ka jingduwai ka jong phi. Kane ka kyrwoh kaba la phah da utei u samla u bym shym la kwah satia ban pynpaw ïa la ka jong ka kyrteng ne ïa la ka jong ka jaka sah. Patan sok. Patan sok. Eh, shi patan la te shi lum ti teng. Tutu. Ïa u mu ne, mang ne mu, mu ma kane ka ro. Mu ïa sdang ka, ïa wan slok. Eh, te te sok kata ka. Ïa ka ba ka tiang ka. Phet ka. Ïa ba di kubu slok. Ïa phet. Ala be u dine. Ala dine. Dine phet. Dine, dine. Dine phet. Ma nyom re ke la ke sa o bo be. Dine phet, dine. To ka wan ïa ka niap phet. Lo ma phet, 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 stu, stu lo. To to stu bu a de ne, stu. Sa thu ni hai to ma ban phet stu tu lu tiar ma sa ne to ma stu ni. Mai li stu di ma ka di stu.